Kobleshibun sai senpat ki parlok ki pejakaneka video hakaneka channel. Bat hakaneka video ngin batai shapi yakikam balapenlai daka Meghalaya State Pollution Control Board. Nabanta ki post jongki Junior Scientific Assistant JSA, Field Assistant FA, Part Office Assistant. Bat kila pelaj aduk live light liki post. Te page yakaneka video hadu bandakut ngin batai detail yapi kum ki post pelaj haki district. Bat katno ki nomor ki post bat ki karan pule kajin sew bat komno ban subit yaki application form kojong pi bat watlet ban subscribe bat kom euro ban laja kaneka video ka Meghalaya State Pollution Board Arden Lumpangat Shillong Niau Khandai Lai North Way South ka khot application nabanta ki nong hisnong jongka Meghalaya nabanta ka walk in interview bat hakane ka post ke hab haka contractual basis bat ka tarik long interview ka de haka khatlai trik usotumbar arjar arfulai te menta ngin bataya pi yaki post detail te sngabha nabanta ka post jongka Junior Scientific Assistant JSA ki nomor ki post ki long kumne lai post nabanta ka West Garo Hill District shi post nabanta ka Ampati shi post nabanta ka Dauki shi post nabanta ka Omyam shi post nabanta ka Jante Hill District Arpus nabanta ka East Jante Hill District pat barok ki post ki long Khandai post bat ha ka jing sew pat ki sew hadokat prahajar shibnai plus DA kat kumki role bat nabanta ka karan pule pat ki shim ya ki bala pendep ya ka Bachelor of Science BSc na kano ka recognized university Lane Institute bat nabanta ka post ka barpat ka deha ka Field Assistant FA bat barok ki post ki belaj ki don hadu laipar post bat ki nomor ki post ki long kumne san post ha West Garo District lai post ha Ampati shi post ha Dauki shi post ha Omyam shi post ha Jante Hill District san post ha East Jante Hill District ar post ha Bernihat ar post ha Kliriat lai post ha Nongstoy bat akjing sew ka bakat sawajar shibnai plus DA kat kumki rule bat ha ka educational qualification pat ka day class 12 pass ha ka science na kano ka recognized university Lane Institute bat ha kini ka artan liki post ki bala apply ki day tangki shenrang bat nabanta ka post ka balai pat ka day ka office assistant OA ki nomor ki post ki don tangkawai bat nabanta ka jingsew ka bakat sawajar shibnai bat ka minimum qualification ka ba pide bandon kadai ka bachelor degree ha kano ka stream na kano ka recognized university Lane Institute bat kumjuru pide ban pendep ya ka minimum hisnem ka certificate course ha ka computer application na kano ka recognized university Lane Institution bat ha karta ka ba phila ban apply ya kini ki post kadai ha karta ka ba khatra hadu life asnem karta bat lengba sansnem ka relaxation jong ka upper age limit nabanta ki SC ban SD te lada pidon ka interest ban apply yakni push bangi bataya pi phila ban apyar lengba ka walk in interview ha ka khatlai trik usutambar arjar arpulai ha ka office jong ka MS PCB Arden Lumpangat Shillong ka ba khatsau bat namanta ka registration ka jong pi pide benda papo ka shipo bat khat am kumju bat ki detail ki jong pi kum ka biodata bat kentup ya ki attested copy jong ki certificate testimonial bat original namanta ka verification te parlok tangkane ka jing pentip na ka MS PCB job notification te lada pidon ki pat ki ba phim pat chai ba sa comment hakane ka video Kobleshibun